Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka khasi Student Union mau kelut union kedap de kajing sngo khia ba kajing sngo si halo kajing le bam sut nyong ba kajing sa dien kajing wajing berkhat ki pat ba ha ka biade ba kajing ko jing suba dak bashim haladi kajing ket khle kid khot jong ka KSU mau kelut union ha ka khat plastik luber a jar pausan kila le ban pen ko ya ka wa Mawpon kabran hajan ka stong mau kerwat nak da kajing ber pathar jong gi breu ki Jakhlia klem da sut nyaw shu kajing ko do jong ka mei mariang wala gashnong ringkat ka KSU ki jumaham na kapor syakapor yaki basat jan ha kani kawa makim dewen berat yaki Jakhlia hende ki bru ki le bam don skot na lo ba kani kawa ka de telong umbam umdi yaki babun ki shnong ha ka than mau kerwan Plastik ni Mawpon tak Mawpon ya dia Jangan